ki khubor ka Batisi TV lawan ra ashapi da ka Orange Nissan Loom so pho near Fire Brigade Shillong. Kajing wan jong ka scheme PMGSY syakis nong nong gendong kalalong kajing kerku ka pakraw haduk kata-kata ya ki pait ba nong syong snong namar lengba kani ka scheme ki pait ba kila yo ya ka surok rong ka papaka kawan pensup ya ki ha ka leit kawan bat ha ka ra ka rong nrei kajing bam sim khia jong ki kontraktor ki ba yo ban pentrei ya kum kani ka scheme kalawan ra jing e penbani ki pait ba bat kani kala jaru ya ka surok PMGSY kaba tang lai kilometer kaba penia so naduk kasnong maudiang sya kasnong maukelon hagaba kontraktor ulashu I isra mentala palat laisnem kumta daga jing sngokhia ki pait ba nong song snong jongani ka thain kimman se ban mi hi dalade shakmat nagabanta ban maramot hi no ya kani ka surok kabala pensertok haduk kata-kata ya ka yat ka yeng jong ki pait ba